ki khana samla ki sutnat bhaban phong ya ki t-shirt ba ki jain bla print na kani kadur kadei jong uchi Guevara ya uchi Guevara lakha ha Rosario ha Argentina ha usnam kha kanespa arfufra uchi uwan na kayeng babit babyang but lo puli doktor ha University of Buenos Aires hanongba Argentina ha ka bedai ba jung puli jung u ula hat blech ki jaga no kandong jongka Argentina ha usnam kha kanespa sanpho uchi ula shang yaki shnong kandong ka Argentina daga bicycle ha usnam kha kanespa sanpho waipat uchi lemba uporlo jung u Alberto Granado kali Shanghai yaki ri ka South America da ka motorcycle but uchi ula thoru ikakot bagerteng the motorcycle diaries ka bedai ba kani ka jingle shangri ka jong u kiri bu ulai kikin thup ya ka Argentina ka Peru Chile Ecuador Colombia Venezuela Panama bat kiwe hagane ka jing shang sawari uchi ula i shibun ki ka ba khata jur ya ka jimut jing berhat ka jong u ula i ya ka jing duk ka jing thangan ba ka jing jinjar ki nongrem ba ki nongbala hagi jaka nongondong ula i ya ka jing pher ha ka yo ka kot ba ka jing im gi brew ki ba duk ki nang duk bat im jinjar ka ba ki beruspa pat ki dang ruspa bat im sahu uchi utip badon ka daw ya ka ni ka jing pher ha ka yo ka kot ki brew usung thu ba ka daw bukong san ka dei ka imperialism lani ka jing bat ki nongwei ya ka bor ka kam khai pateng ba ka yo ka kot jing gi brew hari South America la control de ki capitalist lani ki nong khai beruspa nari America ki ba dei ki nongwei ki ruspa ba ki bit ki biang ka ba ki trash nong pat ki la long tang ki nong rep ba ki nong bala jong ki ta ki nong wei uchi utip bodon kam da jingle ka teng lani ka revolution banwara ka jingla uchi udai bano masiem ya ka Marxist ideology ka ba perangkat kardan ya ki briu baro bat ka ba kanong rim ka dai ba amdon badok ni ruspa ka jingle ka jong u ka dai persha ya ka capitalist system jong ka Amerika Kamensiam jong jingle hauche klas dang nengkong house nam khakanis pa san pusaw na ka jingjia ha Guatemala ha ka ba president ka Guatemala ula sha weng jubor na ka bor ha ki briu blayo jingershan na ka ri Amerika ka land policy u urbans u president ka Guatemala ka pendu nong ya ka United Fruit Company ka badai ka company na USA kumta ka Amerika ka subuj ba kinongele bersha u urbans bat weng jubor ya ka sarkar jong u uche ula terwa ban lumbreu banyele persha ya ka sarkar thamai ha Guatemala blakarshan da ka Amerika Henry ka klemsei so uche ula leitno sha Mexico bat ula traino ha ka wei ka hospital dei ha Mexico ba uche ula kendu yo Fidel Castro u revolutionary na Cuba u ban salong u president ka Cuba da ki bun snem uche ula le sha Cuba but ula join ya ka 26/7M lani ka 26 July movement ka badai ka seng ka baile persha ya ka sarkar diktator ha Cuba uchi ula penpau ya ka jingtibet ka jong u ha ka guerrilla warfare ka buj ile thama da ka ba apthap ya ki nongshun uchi ula kiu shaka kardan commander but ha ka shitrik u January ka kanespa san khundai u diktator ka Cuba u Batista ula phetno na Cuba but la shimti ya ka Cuba da Fidel Castro kum u president uche Guevara ula bat kum cabinet minister ha ka sarkar u Castro ha ka ba ula wara shibun ki kampen roy na ka benta ka yo ka kot ibaduk uche ula mi khmat ru ya ka Cuba sha ka UN General Assembly ha New York house nam kha kanespa reposaw ha ka ba ula kren persha ya ka apartheid bat ka jingsha leben bat sha kenpo ki do yong ha Afrika house nam kha kanespa reposan kladon ka civil war ha Congo bat uche ula le sha Congo ban kershan bat ajing hikai yaki revolutionary ha Congo Henry ka revolution ha Congo kala fiel house nam kha kanespa refun riu u Guevara ula le sha Bolivia ban ai kershan yaki nongile persha ya ka sarkar Bolivia ka bla kershan da ka ri Amerika ka Bolivian army klayo jingkershan naki special force jongki American commando banyele persha ya ka kenhun u Guevara ha ka pratarik Oktober ka kanespa ndifunyo
ki Bolivian Special Force kila yo jingtip ya kajaka hakaba Guevara udon ba kila kerkut ya kajaka ba hadian ka jingale ba ka tu kat nepor kila yo kem yo Guevara. Hakas ngi babut kata haka khandai tarik u Oktober la setiat yap yo Guevara kat kum ka hukum u presiden ka Bolivia. Haka khasan tarik u Oktober kakanes pa ndephenyo u Fidel Castro u lapemna ya ka jingle asungsi ka balai ski lenter ha Cuba namta ka jingyap u Guevara. U Guevara u de nongele la ni u revolutionary u baklem chong thaj banyele percha ya ki sarkar ki binyom ben ki bedok. Don buon ki bebenyu u bawla penyap ki war criminals ba ki nongshat kala ha Cuba da ka penkam da ki firing squad. Don ru ki bero ya ka mensiem ya khun ka jong u persya ya ka imperialism jong ka Amerika. U Che Guevara lolong kum u simbol jong ka jingle persya ya ka sarkar capitalist lani ka sarkar ki hespa ka beban ben ki bedok. Tiperlok lada pisutnat ya ka ni ka video sobat like bat comment. Sekarang baru subscribe ya kan ni ka channel Kublai Shibuan.